Apex News, India, Northeast. Kebeli pibro kini gede ke Apex News India ki kubor ban puli di piba koridor marbo. Tuni phai shwa shekimat ki bakongsan. Kubor ki babanya ka Murshidabad district jongka West Bengal ka babun ki pat Muslim kadang ye beteng bandon ka jing shongs ear hadien baladon ka jing ki ka bajur ha banganda kat kum ka jing ong jong ki pulet laong bakate ka jing klumar ka dei ka balapen mi da uriu shimet ubalatip kerteng kum Matiur Raymond ubalaken no ba ula penshit ya kinong shong shnong jong kate ka than hakini ki arsni baladap ki pulet kilaya thu bakate ka jing kiwen kalami na ka jingja kabayade bat ka jing sha thambor jong we unong tre ha Bihar kabalapindan kam kum kadaw ban penmi ya ka jing krumar kinong ya khi kilakhang ya ka surok National Highway 12 bat ki lintirel kilapin julor ya ki bus bat ki truck bat kilapin long ya ka jing kawang mau ban pen phai biang ya ka jing long jingman lapin long ya ka jing pen khre ka bajur ya ki bor pulet ringkat bat ki sipai RAF RPF bat RPSF পুলিশ কি করে যাবে পশ্চিমবাংলায় হিন্দু ধর্মের লোকেরা হিন্দু সংগঠনের লোকেরা যদি কিছু করতে যায় পুলিশ রেড়ে করে লাঠি নিয়ে তেড়ে আসে কোনো ভাঙাচোরা কিছু করতে হয় না আজ দুদিন ধরে রাস্তা হাইওয়ে রেলওয়ে অবরোধ করে রেখেছে আর রীতিমতো মানুষ ভয়ে যাচ্ছে না রিপোর্টারদের ফটো নিতে দেওয়া হচ্ছে না ধমকানো হচ্ছে পুলিশকেও তাড়া করা হচ্ছে সরকার চুপ করে বসে আছে পুলিশ কেন ওখানে পাঠাচ্ছে না তো আমার মনে হয় বটআপ গেম কিছু চলছে kakubor ka bapin klumar jingmot kalami na ka Iran hapdeng ka jingya ki persha ya ka sarkar bat ka jingya pin shitom patba ka bajur ka bashir khe da ka sarkar sanchar ki doctor ki batre hak ka jaka ki ong ba om duna ya ka khanreu hajar sans pangot ki nong ya ki layap hadu menta katba lai lak lai pho hajar ngut ki breu kila mensaw hakapor badan ka jing klumar ka jing dang jong ka jing ya ki halor ka jing hakayo ka kot menta kala long ka jing ya ki patba kabadawa ban penhap no ya ka jing sanchar jong ka Iran unong yalam bahakli do jong ka Iran u aya tu la Ali Khamenei hakasni ka ba ningkong ulakam patba ba da ki hajar ngut ki layap Henry ulakentat ya kinong ya ki kum ki sipai yat kejat jong ka Amerika Katkum ki telong kubor bayadei bat ka sarkar Henry ngut ki sipai jong ka Indian Army kila mensaw haka jing yasiat suloi bat ki le no hakijaka bakhem jong ka Jammu bat Kashmir Hakishwar district ong ka kubor batikna kani ka jing ya kendu jing yasiat kalaja kat ba ki bor jing yada kidang yele persha ya ki terrorist ki bayri haka jaka ka bajingai bat ka ba e bha banyo ru ki jing yatre haka te ga than kidang yai beteng UAR Raymond ula syam yaladi hapdeng jong ka jing yakan at hadien ka jing kren jong u halor ka jing yak hen pat ba bat ki jing sngo pher jat benreu hakakam ak film hindi kane ka jing yakren kalapen mi ya ka jing yakren ka bajur hakaleng ka entertainment industry haba jubab halor ka te ka jing shat kentho
Raymond ula shim ya ka Instagram bat sam ya ka kubor video. Da ka bapen pau baka jingruai kadang day kalad jong u ban penyaso bat ban buram ya ka culture. Ula ong baka India kadang long ka jing ai mensiam kan nong hikai bat ka ying jong u. Bat ula pensyai baka jingmut jong u kalong nadu mensyua ban kentiu bat syakri ya ka imlang salang lingba ka jingruan. Not in my face, but I hear, like Chinese whispers that this happened and they booked you and the other company, the music company went and funded the movie and got their 5 composers. And I said, oh, that's great. Rest for me. You've said you're very proud of the soundtrack of Chava, and it is a really good soundtrack, but it is a divisive film. It is. I watched it. I'll be really honest with you. It is divisive. I think it cashed on the divisiveness, but I think the core of it is to show the bravery, because the director, I told him, like, why do you need me for this? He said, we need only you for this. So I think he had and it is an enjoyable finish, but definitely I think people are smarter than that. Do you think people are going to get influenced by movies? They have something called internal conscience, which knows what the truth is and what manipulation is. My problem with a film like that is that when every time a negative act is taking place on screen and the character is chanting Subhanallah, Mashallah, Alhamdulillah. That's such a cliche, no? But it exists in that film and in other films, not just that film. I'm just saying, I have great respect for people. People are not that foolish to get influenced by false information. So I have great faith in humanity. Hasingur West Bengal. Kinong yelam kinong tray ka BGP kilara ya kadur symbolic model jong ka karkhana Tata sya kawai ka jaka bapanlong jingelang paiba. Hakatay ka model don ki kali ki bared bat ka jingya pertangi kwa ya ka karkhana Tata. Ka model kalapan i ya ki kali red bat kilara ya ka jing tho ngi kwa ya ka karkhana Tata kat ba ka seng kadang penthamai ya ka jing dawa jong ka ban puli biang मर्डोर या जका खरखना कबा पाउना इसमें टीएमसी का थीम सॉन्ग बजवा रहे हैं। ये ममता बनर्जी ऐसे कर सकती है क्योंकि ममता बनर्जी को संविधान के ऊपर है ना, हम तो संविधान के ऊपर नहीं है और ममता बनर्जी ऐसे ही काम करते रहते, इसलिए जनता उनको भगाएगी और जब जनता उनको भगाएगी अब गंगा जल छिड़क के नवान्नों का शुद्धिकरण भाई একটু ফাঁকা করে সামনেটা ছেড়ে দিন, সামনেটা কি মলতা ম্যাডাম মঞ্চে ওখানে মঞ্চে সামনেটা একটু ছেড়ে দিন, সামনেটা ছাড়ো। Katkum ka jing yathu jong ki bor sarkar ar phu wengut ki balayap ha ka jing hap ya karel ha ki benta bashate jong kam Spain pat kabala pins ngosi katay ka jingja accident kalaja hajan Adamus ha Cordoba province ha kaba kaway karel kabayat stat ha kalaja na lenti bat kalaya tingkhu bat kaway pat karel kaba pin bor ya karel kaba ar banmi na kilinti rel bat pinja ru ya karel na kalany Kipulit kila pentikna baki don arpuwengut ki balayap kat ba katanat pen bana kubor jong ka jela television Espanyol kilaw yathu baki don jan chispa ngut ki ba mensaw bakan thop ya arpusan ngut ki bala shitomju unong nya jong kawe na kirel kabalet na Madrid sha Huelva udeiru na pedeng ki balayap
kinong pendon kam ya kilat pha khubor kum ka WhatsApp Telegram bat Signal kila ban ya kendu shen ye ki jingkala ka bakrao kat kum ka jing tha jong ka sarkar on penlong ya ka sim bending ka badan kam nakabenta kini ki apps kani kamud ba kinong pendon kam ki ha bandon ya ka ju ka sim card ha ka phone ka bala pendon kam ban thau ya ka account lada ka sim ka bayade kam don ha ki phone ka app kala ban sange tre kam ka sarkar kala ipor khandai phosni ya ki company tech ban pen tre kam ya ka te ka kendon ka bala bu ban kut ha ubanai February 2018 lapin mi ya ka hukum ne jing pelaj ka bathamai ki account claim ka sim bat lapin ya so la ban pendu. A massive shift in India's digital regulation, the Modi government has introduced new rules requiring all messaging apps, including WhatsApp, to stay continuously linked to an active SIM card. These platforms, now classified as telecommunication identifier user entities, must enforce SIM binding within 90 days. For browser users, the government mandates an automatic logout every 6 hours, followed by QR-based reauthentication. The aim is to close loopholes used by criminals who rely on deactivated or remote access numbers. With persistent SIM verification, every message is tied to a real, traceable user. Ka Supreme Court kalabatha baya ka Dorcas ka bakongsan ka bayade bat ka jing pinsange bat pendam no ya ka bank account hakapor ba penlong ya ka jing tokit ya ki kamrunar dayban bu hakmat u Chief Justice Suryakant ka jing ya kerpat kadua badai banthau ka way ka standard operating procedure SOP ka bayaha banthau ya ka center bat ka Reserve Bank Jongkari India la pentep ha ka kut ba ka way ka case su moto ka bayade bat ka jing kem digital kala dep ban bishar da ka ying bishar balayalam da nong bishar rangba u Chief Justice labatha ya ka registry ban list ya kani ka kam hakmat ka ying bishar ka badai hadien palapan jing batha. Supreme Court has quashed all criminal proceedings against fugitive businessmen Nitin and Chetan Sanchera after they deposited 5,111 crore rupees with the court registry. The court held that once public money was returned to banks under a one-time settlement, continuing multiple prosecutions served no useful purpose. The brothers had fled India, obtained foreign passports, and remained out of reach for years while agencies investigated bank fraud and money laundering. The ruling effectively closes CBI, ED, and SFIO cases, raising serious questions about deterrence and whether financial crimes can ultimately be settled with money. Kumshi benta jong ka tamasa Pineapple Hub Bagra West Siang District jong ka Jilla Arunachal Pradesh kishipai India kilapanlong ya ka jingpin i ya kitiar yale ban kentiu ban yaso bat ban ya trailang ha pedeng kishipai bat ki pajba shnong kani ka jingyalang kalayo ya ka jing ya shimbenta ka basngo tanat na kinong shong shnong khamtam ki samla bat ki samla puli ki balayo ban yo i lupa ya kitiar jong ka army bat ka jingpin kre trekam hakani ka project la ya shimbenta da ki MLA bat ki riu pau khmat jong ka than ki balayaro ya ka jing trekam jong ka army ka ba pale jingmut haki pajba bat ha ka benta jong ka bal penskem ya ka jing shania hapdeng ki shipai bat ki riu pajba ka Heritage Automobile Association of Assam kala penlong ya ka Vintage Car Freedom Drive ha Guwahati ha ka khatra trek ukalalingkot ban kentup buram ya ki shipai India bat ki bahayeng hasem jong ki kani ka jingyalang ka balazdang na Narangi Military Station ka don kumbal lai phau tali ki kali bat ki thuk thuk ki barim bha ki balashna na du usnam kha khandai spa lai phra hadu usnam kha khandai spa phra phra ken thop ki kali ki balashna hakapor jong kathma ba baar kani ka jingyalang kala khring ya ki shipai bat ki longyeng ki babun ka bapen pau ya ka jingdon kam ban penne pensa ya ki pateng jong ki kali ML05 ये असम का हाँ पूरा छोटा छोटा है रेंज रोवर क्या है रेंज रोवर है क्या
वाह ऐसा बाप रे बढ़िया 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 मजा आ गया यार पुराने जमाने का बाप रे ओ ये आ गया खतरनाक बढ़िया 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 वेरी गुड बिजली वो ये तो यूएस आर्मी का भाई खत्म कोट मस्ट बी केजी वाला है ये विली है अभी वेरी गुड Badai tu ikbor nila poy siya kabakut tah dubing hindi siyembiang kublay shibut. Apex News, India, Northeast.